tongin songu ya jisu naga binda kanega step bangin angkar part ya pau nampen slay yang ibaro daga bor jong negi Eucharist Bakhuid togina manra hakama jongu ikijing tumo changi baro dan don bungi kina kibadang don hapadengi exam baper ai bakinang yo jingai ke jinggerku halo jongki idwairu naga binda ki bapang ki bashitam ki bakar part ya ke jing duwai naga binda jongki bakinang yo ya ke jingai lemba kanegi Eucharist Bakhuid idwai na binda baro ki himen ke para ki bala wan ban chimenda haga inner healing retreat wa baro kinang dap daga bor jong men siam Bakhuid kamda me haga nega Sngi kadbangi duai naga binda ke jimpen slay jong men siam Bakhuid halo jongki idwairu naga binda kai ri India naga binda ki Kristan baro har India idwai naga binda ke North East India bangi long ki bas camp haga jinge ha kerteng upa baru kon baru men siam Bakhuid amen ka jinga jong Trai jong Jesus Christ bad ka jingi jong blay lem bad ka jinga sulak jong men siam Bakhuid kindon rengka bat pi baro ko himen ko para tongin sange si por ban pan map naga binda kilait jongi ujisu kot uvering vei pai vei ban rungno haka jingade kabati mai badu ujisu uterwa hangi ya ka jinglong kabati mai habangi puson nagi jimpule minta kasni nginang yusno ya ka jing tarwa jong jisu kalong syaga jinglong kabati mai ka jingim kabati mai da kabai tilut ya ki jing talon ki jing dona ya ki pop naga jingim jongi tongin sange si por ban aiti hau jisu ya ki pop baro ki jimlin basiniyo jongi baro kaba pensausi bon sin yangi kaba pentingit yangi bon sin kadba ngidang kongu si kongu ya ka pop kadba ngi crunchy crunch ya ka jing siniyo kadba ngi pechi pet ya ka jing siniyo ngidang pensausi ya jisu ay nang penkud yangi minta daka snamba kardor ke jongu Jisu beid map yangi sait kud yangi nakini ki poparo ki bangilele ngi sausi na marba ngila pen sausi yame nga pala hau blay badon bor baro bad happy ko himen ko para bangalele pop shipun da ki jim parkhat da ki tin da ki kham da ki jingle klet da ka jingle palat janga da ka jingle palat janga da ka jingle palat bakrao janga namar kata ngakar padi ka Maria Bakhuid kabayai sa kathi soti ya ki angel ba kiri khoi badiapi ko himen ko para banduwai na gabinda jonga hau Trai ublay jongin ublay badon bor baro nis ne yangi badendala map igi pop jongi unyalam yangi shaga jingim bam jikut Nginia Dubai hakane ka Sngi Trai ka basan janga ayam Lent
Ngiduai nagabinda ka jinga ben pinkreb ha nagabinda ka paska. Tadbang ngidang rung ha ka Taïew Bakhuid hadin gani ka Taïew ngidang trang nagabinda Jisu. Ngidang trang nagabinda ka jingid ka jangu. Baunang penroy ka jingid uble hapo jangi iway pa iway. Ngikar padia me ko Trai ko ble jangi. To ai ba daga jingirap jame yan shem yangi. Bang yai shirhem daka taka ju ka jingid daka ba ukun jame. Namar ba uid iya ka parte. Ula aiti yala desha ka jingiap. Dau Trai jangi Jisu Kristo kun jame. Uba imbad sensha rengkat bad me. Haga jingelong kawe jungamen siem Bakhuid. Ublay junom la junom. Kacing peli benkung, kacing peli naik kitab Jeremia, kalau balai puai, khot lai puai, hatu lai pesau. Hakmi lapoi kaya, uong Trai, habangan sayate ya kejutang batmai berkeying Israel, bat keying Juda. Dai kum kata kejutang kabanga layate berkipat menjong ki menba ngalaptin yagi dagakti panwan yala meki nari Egypt. Nabaya kata kejutang jonga. Ilapin keng bat ngalapin I aladi pangadai ukan rad jongki uong Trai. Henry kani kalong kejutang ya kaba nganyate bat kaying Israel hadin gitu gisi uong Trai. Ngan siap ya ka ain jonga hapo jongki bat ngan tho ya ka hakidonu jongki bat ngan long ublay jongki bat ngan bat maki ken long upai jonga ti enom don kam shu paman la ubriu unda hikaya la upara marjan padela unmen para takabaong totib ya Trai na babaro ken satib yang nadu ubarit tam na naki hadu ubakraw tam uong Trai na bangan samap ya ka jingpaman jongki pat ngan ken mau shu ya ka pop jongki tin cho Trai nagasam kuing in shimatan namba Yo spotlight people. Yo spotlight people. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
jing pule baar jing pule nak sithi shaki hebru nong san khot nyau tu knai hak Sngi ke jing em perthai jungu ujisu la terwa ke jing duai bat ke jing kerpat da ke jing lenyar bat ke umat hauta ubala bantelat ya u nak ke jing ya pala shashkor ya u namar ke jing rumblai jungu la ulalong ukun ulai kaya ke jing kongu lemba kata kaba ulai shashtok pat haba la pen jenai ulak kelalong ketolong jengka jing penim ya kito baro kiba kongu eu kakten jong Trai Utrai undon reng kad bat pim. Kajimpuli na ka gospel Bakhuid kat kum ya anis. Hapedeng kito ki balalait ban mani ha ka jinglenium paska. Ladon katto katningut ki Greek. Kini kilawan shawu Philip. Ubade na Bethsaida ha Galilia. But kila ong ha u ba ngikwa ban yakendo yawu Jisu. U Philip ulalait bad yatu ha u Andreas. Badu Andreas ulalait lang badu Philip. But kila yatu hawu Jisu. Padu Jisu la jubab haki kapor kala poi menda bayaw ko no brio yan pindon buram. Shisha nga ong happy lemda usimbo jong ukeo uhap hakindo badu yap. Usa tang marway. Henry lada uyap usaiso shibun. Utaw bayit yala ka jingim Undo yaka, padutao baisi yala ka jingim, hagane ka parte, unri yaka, nagabinda ka jingim bam jukod. Lada uno shakri yanga, ude ban bud yanga. Banangda, habadon manga, ushakri jongaro undon. Lada uno shakri yanga, upa jonga, unai burom yabu. Menda kamensiam jonga, kalenga, ka te ngan ong ayu. Hatungan ong kopa to pelait yanga na kane kapor yem nagabinda kane ka jingtomu ngalawan kanang ha kane kapor kopa to pindon burom ya kakerteng jame tika we ka sur kala karen na bening ngala pindon burom ya ka bangan pindon burom biang kipait ba kibala yang hangda kila yusngo ya gata ka sur But kila ong balatir partat. Kiwe pat kila ong uangel ula karen hau. Ujis ula ong haki. Kanega sur kalawan nagabinda jumpi. Omde nagabinda jonga. Minda kade ka jimbishar ya kane ka partay. Minda yan shop no shabar ya usim jong kane ka partay. But mga endala kindiu yanga nakakindo. Ngan sa kring yaki briyu barro syanga. Ula ong yakane ban kedaw dakano ka jay jingyap baun sa yap. Ka gospel jong Trai. Ko himen ko para bat bikin na bayit baro how Trai Jesus Christ
ngida poi ya ka sngiu trai basan jong ka ayom Lent bad ngila jan bad ka jingra ke paska badu Jesu ukren hangi minta kasni syapanga rukam bawiniap hakamat jongo Jesu kadon ga jingiap minta hakamat malla ki kristan ngide ben don ga jingiap ngi habanam ben yoi ya ga jingiap hakamat jongi omde kamen siam ben peniap enre kamen siam ben yap lang badu kris ben sa nar penalang badu kris dina kata ka daw u Jesu kren hake apostol lemda upnyang keu uhap hakendau badu yap umla balong seizo shibun kajingim jongi kan seizo khaba ngiyap lang badu kris kajingim jongi kan stang ban seizo khaba ngisha ya Jesu ban prung jilliu haka donut haka men siam jongi omdon kawai pat kalindi kabala ban perlong yangi kiba seizo haka jingim jongi kaya kaba pelong yang kikon kristan kalong habang ngidon kambun Jesu hapo jangi ngide bandon kambun Jesu hapo jangi te habang ngi kambun Jesu hapo jangi ngilong kiba seiso ladang ngilong dona Jesu hapo jangi ngilong kibrio bam iap badu kris ngin im ya lade ngi im nagabenda ka jingkwan jonga porte henreng nginum don Jesu shu uno ubrio kano kabrio bakwa banlong ke ba seizo ha ka jingim mensiam kide ban wat ningkong ya ka jingdon jongo Jesu bat kide ban stang ban id ya Jesu om kumba id menta henre kambun mangasngi kadbang idang id kambun ya Jesu ha ka jingim jongi ngilong kum kini ki nong krik kakatinu bale ka ong ki nong krik kila wan ban wad ya Jesu badiong ngikwa ban yoi ya Jesu kaya ke jingtrang jong gini ki nong krik ki kwa ban roy bat ke jingya de badu kris man paiwai batrang ban yoi ya Jesu ban im badu Jesu ki de bandon ya kane ka pang ngakwa bandon kambun Jesu ha ka jingim kambun Jesu ha ki kemat jonga kambun Jesu ha ka shindur jonga kambun Jesu haka donu jonga kambun Jesu haka metka par jonga baro lada kambun Jesu haka jingim jonga ngalong ribale ngalong rikoid ngalong ubrio ubajab halor baro ke jingsunium lada don napadeng jongi ngimju job haka jingale jongane ka parte lada de ka jimpule jongi lada de ka kaminsiam jongi lada de ke jingade jongi bat ki inga sem ladang ngilong ki kon ki bang ngop haka pop ne haka no ka jimlin basuniu kaya ka ba pide ban sautu na ka ta ka jimlin basuniu ka ba pi im kalong ngaduna Jesu haka jingim janga baleng along ukon ne ka kon bam kongo ya ki ba halor le baleng along ki kon bam kongo ya ki nangi kai baleng along ki kon bam kongo e ki mi ki pa lese kala balong namar pi duna Jesu hapo jompi lada pi duna Jesu pinumla banlong bas ngevrit mensiam pimla balong kiba id yakiwe kiba burom yakiwe kambun Jesu hangne kaba mod ka donut kalong ka tolong jonga jingir ka donut jongi baro ni ong hana kalong ka tolong jonga jingir ka tolong jonga akor baro ka wanna ka donut lena ka taka daw lada pisnga bha hakane ka jimpule na ka kitab Jeremia nungya tulupa ngilayos ngo utray uble umut ban bu iya ka ain ha ka donut brio omde ha ka kli bu na preng jongi ngidon bun jai ki jingtip ha ka kli ka jingtip kansa ha ka kli haba pe pule court haba pe kano ka program na ka TV ne ke social media baro kata kansa haka kli jombi kalonga jingtip lada pe pule court kansa haka kli but lada klam sa haka kli haka por exam jombi pin khalet pi ong ngala ngaklam kin mau namar pe labu haka kli jombi ya kaba pi pule court haka jabin jombi hangne utrai ublai ong komno ublai un bu ya ka ain jongu un besiap ya ka ain jongu hapo jongi briu un besiap ya ka ain jongu hapo jongi briu
but unbu ya ka ain jongu haka donur jongi beriu kadon ke jingya per ka ain kan kabasa haka kli but ka ain kabasa haka donur kalong ya per bu na pedeng jongi ngidon ka ain but ngidon ka jingtip ya ujisu haka kli jongi lada ka jingtip yu jis apang ujisu kansa haka kli jongi kanum pelong yangi beriu balai ka jingtip kanum pelong yangi beriu balai kaya ka ban sa pelong yangi beriu balai kaya ka ba pelong yangi rikoid kalong ka ba pelong yangi ki Bakhuid haba kain jongo balai kan stang ban trekam haka donut namarngi ong ka donut kalong ga jaka shong jong ka jingid baro ka we kalong ga jaka shong jong baro ka jinglong beriu kaya ka ba pinkala ya ka jinglong beriu kaya ka ba pelong ya pinkala ya ka jinglong kinna sya ka jinglong jimba bat ka jingkuid haba ngistang bandon ka ain jongo bole ha ka donur jongi kaba mod ngan it kambun ya ujisu ngan it kambun ya ka jimba jongo jisu ngan it kambun ya ka jingko jongo jisu ngan trang kambun ya ka jingae jongo Kris habang ngastang ban trang man ka kelip ma dia ka jinga jongo Kris ha ka jingim jongi kata ka jingtrang kan stang ban roy hapo jongi bad ha kata ka jingtrang ujisu unsa stang ban pensle ujisu unsa stang ban pen gandang ujisu stang ban kerko haba ujisu kerko ya kata ka jingtrang jombi kambun jisu un stang ban shong hapo jombi kambun jisu kabamut kambun ga jinglong jongo jisu kambun ga jingir jongo jisu kambun ga jingku jongo jisu but haba don ka jingkut jisu haba wan ka jingtunju hakama jongi haba wan ka jimpan shoy ban le kano kamsniu nginum leshu namar omde ka jingtip kan trekam omde ka kli kan trekam henre ka donut kan trekam ka donut kan stam ban ong yapi ladang le ya kane ka kam ka pensausi au jisu namar ujisu ushong ha ka donut jonga ujisu ushong ha ka mensiam jonga but ngam nushu ban pensausi yau jisu kane kalonga jingya per kaban savanjia ha ka jingim jonge brio kiba yid yau jisu nadu ka donut naga daga daw haba jisu hikayangi shapanga jingi do ble ula ong yid yau trai u ble jombi da ka donut jombi baro da ka bor jombi baro da ka mensiam jombi baro da ka jingmud jombi baro ujisu umshila ong yangi yid yau ble da ka kli jombi ujisu shimla ong yangi pan i dia uble daka jingtip jongi i dia utrai daka jabin jongi henre kai ka jingma kaba bun ki beriu hakane ka juk kaba ki shem kalong ki ong kitip ya uble ki ong ki i dia uble ki ong ngitip ya ka bible ki ong ngitip ya ka balang ngitip na dong shadong henre ka jingtip kan samarwe haka clean lese pi ki bashong hang neru pi don bun jai ki jingdip haka kli jombi shapanga balang papide ban late mass pide ban late duai pide ban kam roy haka jingim mensiam bar ke jingdip ka don hang ne henre pi ki ba don ke jingdip pim ju le ya ka ba ujisu trang haka jingim jombi namar bale ka jingdip kam shimla kerlalong ka jingit ka jingdip kalam shimla kerlalong ka jingit naga daga daw u Jeremia u ong haba ki brio ki stang ban yi dia u bale haka donut haba u bale u bu ya ka jingit jongu ya ka ain jongu haka donut ki brio kim don kam shu ban wa jingtip ka jingit kan kerlalong ka jingtip ka jingit kan kerlalong ka jingtip haba pe don jingit u jisu haka donut kata ka jingit kan kerlalong ayu kan kerlalongga jingtip kata ke jingit kan kerlalongga jingtip ayu haba shumudur pidang yad bat ki parlo ki basiniyu bad pilong kinna bamju dikiad bamju di doma bamju peit ya ka film basiniyu but pidang yad bat katho ka nongot ki parlo ki balong basiniyu shisha kilong ke badi kiad haba kidong marwe kilong ki badi doma haba omdon mano ba yo i kilong ki ba peni ya ki dur ki ba siniyu haba omdon mano ba peit ya ki kine ki kinna lese lada ki se ya kita ki tiar ba siniyu ba ro hakama jampi lada pilong kinna badon ke jingi do Kris hakata ka kelip mat
kata ka jingi du Chris kan pensai ya ka jimur jambi kan pensai ya ka jingtip jambi but pinstang ban ong em kane ka kam kalong ka ba siniyo kane ka kam kalong ka ba siniyo hakama tu Chris but nganum peishu nganum leshu nganum dishu namar ka jingi du Chris kam sha ya nga ban kongu ya ka kam siniyo Henry lada pilong ki brio ne kinna bayah da ka jingtip Chris lada omdon jingi du Chris haga donut tang ka jingtip kabang idon haga jabin nga klet nakata ka da bonsin pi sautu hi haba pi late exam pi klet wad lada pi record bha wad lada pi ong ngatti bha ya kane haba pi shong haki exam hall bonsin pi klet bale pi yait bat ka jingtip pim yait bat ka jingid Henry haba poya ka binda janga jingidu Chris lada pilom ba pintre kam jingidu Chris pinum kellon hakamat kino ki jingtinju kakamat kino ki jimpen shoy bale bon ki kinna ki ngop haka pop ka daw kalong kidon jingtip kane kalong pop kidon jingtip kamde ban le yakane Henry kimdon ga bor janga jingid ban ong nga kam id yaw jisu nga id kambun jisu ban yakane ka pop nga kambun id yaw jisu ban yakane ka kam suniu te kimdon shu kata ka bor te lada pimdon kane ka bor hapo jombi katkana baro mangi ngin ngob ha ka pop mano banum light bano banum ngob ha ka pop ki beriu ki babu ha ka dono jombi ya ka ain hangni ujisu wong ya ka ain ka ain ka ba ujisu kren kalong syapang ka jingriu bele syapang ka jingting buram syapang ka jingid ka ba pelong yangi ban kenjo ya ka baneng minta pidon kampan puson ya lade khato ngadon jingir sisya ya ujisu ngadon jingir sisya ha ka dono janga hadu katno nga idiau jisu hadu katno nga don ka bor ban kentai dia ka pop haga jingem janga haba ki parlo ki tinju yanga haba ki bri ki terwa yanga ya bon jait ki jimlin basiniu ne ki pinbor yanga ban lesniu hato nga don ne em ka bor banong em nganum le namar nga kam id ya jisu ban ya kini ki kambaro haba pidon kane ke jingi du Chris omdon mano ban pinbor yangi ban late mas Omdon kam ban pinbor yepi ban late duai. Omdon kam ban pinbor yepi ban late pediang sakramen. Omdon kam ban pinbor yepi ban late pelapop. Omdon kam ban pinbor yepi ban pule ke tinu Trai. Omdon kam ban pinbor yepi ban kerekod. Omdon kam ban pinbor yepi ban le kano ke kambaba. Namar don gabor ka pinbor yepi man ga kelip mat. Baro arpo sau kanda janga jingim jangi kadon kane ka bor kabayai kendo yangi yai sneng yangi yai pengen mau yangi banle yake kambaba minda bun napdang jangi ngis autu ngit tolot palat ya kane ka bor kabayai penslur yangi daniam de ngimdon kane ka bor namar ngilong kinna batrai kam daka kli om daka donut ka mensiam Ti kani kalong ka jingkot jangu jisu lemba ka kitab Jeremia nong ya tulupa haba ublay ula ong ngan bu ya ka ain ha ka donu jang kibriyo ngan bu ya ka ain hapo kibriyo omdeshu ya ka jingtip ngimdon gamban kiliyano yano ka ekane chisin bangi don kane ka jingid kan pin kuid yangi ka jingid kan pin janay yangi kajingid o kan penkalai ni kajingim jangi kajingid o kan yada sumar yangi na ubamen na uksuit na kajimpang na kajingsitom baro ni haban long kiba trai kam yakadonud ladang ipin trai kam yakadonud ngimnushu ban pepmas ladang ipin trai kam yakane kajingid ngimnushu ban leitia kalam duai Larangi pintrai kam ya kane ka jingidu Chris ngim nushu ban kren ya kektin jaklia larangi pintrai kam ya kane ka jingid ngim nushu ban le kano ka kam auria ha ka jingim chongi lem komta ngin ngop ha ka pop
bad ngin kerlalong ki beriu bajaburam padu Jisu la ong kumno ban pensotu shushu ya kan eka bor Jisu ong ublay upa wen pendon buram biang ya ka kerteng jongu ula ong kumno ula duai kumno shua ban yap Jisu la ong kumno ba koblay kopa pendon buram ya ka kerteng jonga kabamud habang adon ke jingidu Kris ngai dia ka kerteng Jisu bala pendon buram lupa da ublay ula pendon buram lupa ya ka kerteng jongu Jisu habang stang ban dia Jisu habang pinbun ya Jisu ha ka jingim jonga habang pinbun ya ka jinglong jongu Jisu ha ka jingim jonga la da de ki kinna ne remba ne longumi ne longupa ne kino ki beriu kaya ka badang jia ka jingi jompi ya Kris ka pendon buram ya ublay ka jingim jompi kan kerlalong ka jingim ka ba pendon buram ya ublay namar bale lemba ka jingiap jongu Jisu lemba ka jingkongu Jisu lemba ka jinghap jongu Jisu ha ka kindo baniap kaya ka balajia ha ka kerteng Jisu ublay ulak pinkantang hadu kata ya Jisu ublay ulak pindon buram hadu kata ya Jisu minta haba manga bad mapi ngistang ban I dia Jisu haga donut ngidang yo kata ka bor kawan omdek tang ka kerteng Jisu endre ka kerteng badon buram ka kerteng badon bor ka kerteng badon ka sap ka kerteng badon ka jingin ka kerteng badon ka jingkoid kabangit pediang ya kene ka kerteng ya person jongu Jisu ngidang pediang ya upah namar upahi ula pengandang lempa ka jingkongu lempa ka jingiap jongu Jisu tina kata daw Jisu ublay ula ong kopa pindon buram ya ka kerteng jome pindon buram ya ka kerteng badupa ong nga pindon buram lupa panganang yai pindon buram shushu ya ka kerteng jonga hame ko Jisu minda piki kinabait baro duai lada pedon ga jingidu Kris lada pi ko ban roy ga jingidu Kris duai da ka bakaprip halaka mensiam kopa pendon buram ya ka kerteng jongu Jisu hapo jonga pendon buram ya ka kerteng jongu Jisu hapo jonga pendon buram ya ka kerteng jongu Jisu hapo jonga pendon buram shushu ya ka jingim jonga habangi duai kumne ngin sanang yo lut ya ka jinggerku ya ka jinga halo jongi ko Jisu beid kerku kerdo yangi pindon buram ya ka kerteng jame hapo jongi ngi rai ko Jisu ban idiame ngi rai ko Jisu ban pediang yame ngi rai ko Jisu ban wad yame ngi kwa ban yo yame ngi kwa ban id yame ngi kwa ban pindon buram ya ka kerteng jame hamal ki kam kabangile na do min step hard do janmit man kasngi ngi kwa ban pindon buram yame kindio buram yame ko Jisu hapo jongi kramba ngilong ge bajab habar ke jingale janga jingim jongi ha ka pule ka puti ha ki kaming kamsem ha ka jingade jongi bat ki paralok ha ka jingade jongi bat ki kemi ke pa ha ka jingade jongi bat ki bagalor ha ka jingade jongi bat ka balang kalong shisha ka jingid jame kalok kami na ka jingid bat ka jimpin don buram yame yen yaro ya utrai Jisu Kris tongin yang tongin playa ka jingit ka jongi number nice spot in the way
ablay ko pa ngikwa ban pendon buram ya ka kerteng jong Jisu hapo jongi ban ni ban ra hame ya ki jingang nur babun jongi kerku yangi pediang yangi Nagabentao. Nagabentao pa kucing Bishop Sngi kilindo patika. Bishop Sngi kilindo patika tekis tata kaki pen riu kiba dap hakai jing sumat jong kikin tuk yo i ya ka jing IP lut kadak jing ngau kadak ka jing I uble mikut pada mikut Trai Ya kapenta kani karempai Kristan jongi ba haka jing lekniam Sngi Trai jongi nin syam ya ka jing itu boleh yang ikum kawe ka yang kasam mikir pada mikir Trai Nagamta iwe pa iwe nangi bada kapa sngau kindo ya ka chinglong pop pop chongi ngin pai shau Jisu halong kading na nagabenta ka ching isnay bat da kapa tikna payo ya ka payo ya ka chingker pat Mbik Trai Nagabenta kita kiba mir kajing yap wada kaba baik piang ya kajing im kam menshua kajing yo iya kipop jang kikan pento Singkerman yaki nrai kajing alam yaki sya kajing kelak kabambut tak kabakin bau ya kajing isnai jong ublai ya kaba lapin pau punsin haki ngikir pada meko Trai nakabenta kibreu baro kibala mensau neyap da kapop kibadan ha kanu kanyam ba ublai un penpau haki ba ujisu ulayap nagabenta jongiru pangi penbiang pangi pan tiang ya ka jingisnai kaba uterua haki ngikir pada meko Trai Kopa lemba ka jingsha shitombar ka jingyap jongu uji sula pli hangi ya ka kerdop jong bane to yarap yangi ban le ya ka mon jame kamtam ha ka por jing shitom knambangin yo kring ya ki wei pat shame bangin yo lem ya ka burom jame enda mela kot no yangi na ka ne ka prate da u Kris utrai jongi Subhasham Shim kanamba lais pa prapuwe kanamba lais pa prapuwe
chỉ tờ hoa về gia nghi của Trai tất cả bạn nghi đón khen ra nghi sâu hà bạn ai chính nhà trong mình ra chính nhà trong nghi chính im trong mình ra chính im trong nghi chính nhà trong mình ra chính nhà trong nghi chính im trong mình ra chính im trong nghi là kim có rú phụ đào anh là nghiêm có Toya duai ko himen ko para baga jinkinia jonga ba jumpi khallong ka ba priang pun ha ublei upa badan bor barom Trai pem chingnya na ki chopi na benda sia ba bro neng chopu na chingto ingi ba ya bala ko chopu baro koi to snap yangi ko blei badan bor baro but to ai bagi chakri jame ha ki ba melap siap ya ki jingi kai jonga jinge kristan kinyo jimpen kuit da ka jing tre kam jong kane ka jingkinia da u Chris u Trai jongim amen u Trai undon rengka batpim rengka batpim to kentiu yala ki donut Kongin aingu ya u Trai u blei jongim da shisha kalong kabashong hok bat kabadei kadei ti jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinrat ko pa bakhuid ko blei badon por bat bam jikut lemba u Trai jongi u Jesus Christ namar ma u kum ubriyo bashisha ulayam nagabenda u Lazarus u paralog jongu but kum ublei bam jikut ula penmi pat yawu naka jingtep u isne yaka jait bendriu baduya yalam yangi daki jingmaya bakentang shaka jim timmai ka jingim lemba jongu ka kinhun ki angel kamane yaka buram jame but ka komen hakama jame junam ngi karpad yame to ai bagi sur jangiru kinyaso but ka jonki hakawe ka sur janga jingero bakomen khadba ngi penbanam Sana
ko himen ko param. Hagane ka por ka bakantang tam ka Bakhuid tam. Tongin vanra hau Jisu ya ka jingang nur jangi. Ba lemba ka jing pa yo uble ya umensiam Bakhuid halo jangi. Umensiam unroi hapo jangi. U Jisu unroi hapo jangi. Pangintrang ngindon kambun Jisu hagadolur hakamensiam. Bandup long gibalai lui. Bandup kibakiar na kipop na kijigsuniyo. Dashisha melong Bakhuid ko Trai katamay jong kajingkoy barom. Namar katang ikarpadya me to penkuit penkantang yakini ki jingtarwa jangi da kavapa ya umen same jamme kum gawumje halo jangi bakin kalalong yangi kamet bagasnam jango Trai jangi u Jisu Christ. Haka por baladino yahu badala ka mons nuba ula pediang ya ka jingsha shitom ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kedia yahu badula ai halake senran u ong to shim bato bamna ka ne pi baro namar ka ne kalong ka medjanga ya ka bayanaiti naga benda jumpi. Hagaju ke rekomendal le bam ula shimya ka kuri bada ka baingu biang yame ula ayaka halake senran u ong to shimbat dina kane pi barro ne mar kane kalong ka kuri janga snam janga janga jutang batimai badam jikut ya ka ben pen mi naga benda jambi pa naga benda ki babun naga benda ka jimap yaki pop to leya kane ban kan mau iangam kosnam bakardor jango Christ to penkuid yagi penkuid ya kemensiam hadim penkuid penkoi penkia yangi yada yangi nau bamen kajimaya jong kajinge namar kata ngi ke babin menda ya ke jingya bad ke jimmi pa jungu ngi tarwa hame ko Taïew po janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi rai ngwaidem namar melanyu yangi ke babit menya hakama jamme bad ben chakriya me da ka bas nge verit ngi kar padia me bangi ke bayo binda ha ka met bagas nam o Christ ngin long ke bela penyat likawe da umen siyam Bakhuid takan mau ko Taïew ka balang jamme kabala priyang hasatala ka partay Bata penjana yaka haga jangi Rengad badu Francis uppa Bakhuid jangi Will but marwainu bishop jangi But baru ki lingdo but kirinium Takan maulam ro yaki himen ki parashin rang but kinday Ki bala yoti yada ka bakarmen yaka jimmi pad But ya baru ki bala kalat no haga jingi sune jamme Top diang yaki shaka jingsha ka kumat jamme To yisane yangi baru ngi karpad yame Barengkad but kamari yati soti Bakhuid ka kami jango bale Ujaso Bakhuid kurim janga Ki apostol Bakhuid, to Francis de Sales Bakhuid, but baru ki Recoid, ki bala pens ngabaya me pateng la pateng. Ngilong ki babit, ban yo bendalem haga jingim bam jikut, but bangini Robert pindon buram ya me, da ukun jam me, u Jisu Christ. Davu lembadu badhavu, kan lo hame ublay uppa badon bor,
Haga jingelang kawe jeng men sim Bakhuid barok ke buram bat ke jingero junom la junom ko himen ko para bat pig na bai barok tonginang tuwai pembau Jesu lahi kayangi nagabinta ki jing tumu kabakerpang jangi bau Jesu nroi hakadonu jangi ke jingi dia Jesu kan roi hakamen siam jangi bangil lang shisha ki kun ki balai lui na ki pop bat ki bakin mau buram ya utrai ki bating buram ya utrai kopa jangim ba happening kalong ka Bakhuid ka kateng jame kan ran ka himal jame kalong ka mon jame ha kindo ko ba happening Toai yang iminta ke jimbam jangi ke bahala kasni. Pada maaf yang ikrang kang jangi. Kumbang irung maaf yang beles niu yangi. Pada dalam yang isya ke jimban shoy. Andrai terpelait yang naga basiniu. Top light yang karpat ko trai naga jingsiniu barra. Haga jings pun jamme. Toai jingsuk jingsai naga sngi jangi. Kenam bada ke jingerap ke jingisine jamme. Ngilait bara bo naga pop. But nginya jingeda naga jing jinjar barra. Kadbang idangap kami Lent ka jingar men Bakhuid pat ka jingwan pa jong nong penim jangi o Jesu Christ. Namaga chome kalong kahima, pachome ka bor ka urong, junong na junong. Ko Trai Jesu Christ may ubala ong haki apostol jame ka jingsu ngai happy ka jingsu janga nga ai happy. Wat pede ki pop jangi Henry ka jingai janga balang jame. Badha ka jings pun jamme to ai hakaya ka jings bad ka jingyat le kawe kat kum gamon jamme mame uba im bad basensha jinom la jinom ka jings ko trai kandon bara bor renka batim dab da ka jingi do Christ tong ini ai ngu markeliam Hakumi ukun lambro jang play. Hakumi bakit na ka pop jang perte. So kita ke bala kot syaga jing kawai jang ukun lambrot. Kamet malas nam jang Christ kuntu syaga jing kawai. Shim kanambar arspa. Kanambar arspa. Angin
Shimnaga slash is pan rukosan. Kumen sim ukris tu ben kojanga. Kumet ukris tu ben imanga. Kusnam ukris tu ben debanga. Nagrum ukris tu sajanga. Kecing shalaben ukris tu ben krajanga. Kujisu ha tu shishorika. Apa ojing mong chungi tu aingan ri. Wasayang akan anot nami. Naunong shundu mantu daina. Amir kecing yau tu krajanga. Kata om pengakuan cemi. Rengal bakiri ku cemi. Menuduk ya roh emi. Cunam la cunam. Amen. Akmi. Yesus maha pematiang tam. Sedang kru bakma cemi. Lajim terang bersyakam jangan mesin jangan. Manfaat berdebat emi. Mencuat berdenu jangan. Yesus kau beim jangan kecingai. Kecing kemen kecingai. Rengal kecing selai bersisya. Nak bentar lagi po. Pertemuan muslim menlep haro. Kalbah pola dihi. Kecing berciliu. Kecing selai mesin. Bayar pesan kita sendiri cuma berdoa. Lakukan hal itu kita bawa lebih itu apa? Taslim bawa lekran cepat cumi. Uji suku apa? Ilasam dikti bertiap cuma. Dunia usin cuma baru. Keselah sispa iway. Uji su keberdiang bertensur. Benda bikini dan cerita berkumpul. Nak benda kesimpulan bermuncul di nombor. Wasya bikti berlapis cuci betul. Baik tamat kesekian berlapis kau melihat cuci. Warai bermiak cinta cuci berbejak dia. Bagi sahur angin kesam kotor tam cuci. Beri bulu cuci berumbi berhek. Mati dan kita kecapnya. Contoh untuk orang cuci. Beri cinta cuci begitu sopai. Rai itu cuci ini kepenting. Kalau lagi cuci permen cuci dengan habnek aman. Tongin niya duway. Ngikar part ko blay badan bor barro ba enyu yangi barabor hapadeng kita kot janguta. Uba ya kamet badas nam jangu ngi yabam yasip. Uba persen syar genom la genom. Amen. O Trai undon rengka bat pim. Ringkar bat piru. Ngu ya ka kli jambi karpadi ka jinggar ko na Trai. To karku ko Trai ya ki pai jamme. Ki batrang ya ka jinga janga jingisne jamme. Pat ai ba ya ki ta kata ka ba ki angnut da ka jing prasad min siam jamme. Kinyo pediang ru na ka jing spoon jamme. Da u kres o Trai jangim. Blay padon bor baro in karku ya bi upa. Baru kon. Baru men siam Bakhuid. Ya lesuk ban penbana ya ka kubar babha jang o Trai. Da ka jingim ka jampim. Shim naga nambar san pokra. San pokra. La
Maria kuno erap ki Kristan. Kita ngapa berukun bermusim berbuat amin. Ini roh Yesus Kristus.